Ka Nyotrap National Youth Movement HNYM haka laipo tarik unai luar arajar pusau kala Pak Jing Tho Shau Director ka Meghalaya Board of School Education MBOS halor ka baithap kam lani ka application fee na ka benta ka kam Lower Division Assistance kam Computer Operator kat kum ka advertisement haka arpo tarik unai luar arajar pusau. Kaseng kala kedau bah nyos pak san po tingka ka baithap kam kadai yaki general candidate kat bas san spak tingka yaki schedule caste but schedule tribe but other backward classes. Habakran sikilat pathai kubor usamla Marshal Nonglat Vice President ulaang bagajing kiyo ka baithap kam ka kata shibor yaki samla kam tami hitu ki bawan na kilong yeng ki baduk. Ulaang ru bahagajing kedo u director ka embos ulaang bagadaw ka jingram ka baithap kam kadai namar ki hab ban pha sat jingkali shabar ka jalla khnang bakan long khuj ka rukom thung kam yaki samla kumbalong haka Meghalaya Public Service Commission MPSC. Ilawan ni kedo uni director jong ka embos khani po regional office khani po Shillong. Ha bai kadai bat ka jing jong kini ki samla jumi bathap kam thap jam lingba jong tu ka puas ka balaj hapo embos manta kadan apsau tuli ka puas LDA computer operator ti kilabun ki samla ki bawan hapo office jongi ki baong coba penyatap lang saya nak liang seng jong pi nomor belai kalalong ram siba palat kini ka bai tap for ka bai tap application Sunspa lingga hang tu kila mention hapo ka website juki kalong Sunspa lingga nam ta ki SC SD bat OBC nang ta hanyau san phau pat ka dei bai nam ta ki kiwei pat Dia nak kalian kesang kadang kadap kacing sukia we day bat kini. Taling ba jong kini ngi wan menta ban bu kini siki hang ni apa. New director hang ni. Tingi layu hi ban discuss bat ya shibun ligi gi brokhai. Tikat kacing sngau ka ba mi hi na po director hi pen sngau hangi wang ba namar ba kini ki brokhai ki kwa ban kin lia kata ka ba khuat. Ka ba suba ka man ka exam ka ba long fair ai. Ka bamdan ka nuno ka ba kalan gi ka ba halendan. Tingi ngi balai ba haban charge pat hadu san spa tingka. Kalau along kabahia ti pila UI hi kumba judan ki pos ki ba julai apa MPSC nanti ki belaj apa DSC ai lakum no san pau tingga maximum 2 arspa tingga do ki pos henry ndang UI mentah ni apa embos ngi ba do san spa tingga tu pen sai mo uang ngi ba ya kan dia berap khat ki kwa ba kan lia kata jing khuat kata jing suba ka exam ka khuat utau ba dei hop ban yo di ta tak dau ki charge namar ba ki ha ban pha ban set ki jing keliru sabar nang ta kini kita ki printing gi ke baru khat ku bau keran baru khat ki dei bai haban pha le sabar nang ta haban pha itu ki magistrate haban pha itu ki pulit nam ta ban security ban penpoi gitu ki jingkeli gi ke ban penpoi senior ro ti hakaliang ka jongi kam sngo ya hap kata ba pilai i ba kani kadai ka state reservation job kabawan mentah kan di jong kastir te belingi ong beli film kondok po ka MPSC kuma PE nomor buntli kiam ki balaj po government hite mostly te ka MPSC ban kondok te uang bah na ka MPSC ba kumbang UI mana kani kala don ka jerwat ai ka ba isai bom ai sakawai uang ba ka MPSC ro ka bun kam ai kamla shu ban kondok te kum tan yang sarkar kila ailat ya kita kilai department government bakila ban recruit lani ban kondok hi ginu di exam ki badai nam ta ki kam ni po jela jungi uang ba kum ka health department ka police department bat ka education department ti hawa ni ang to ka pha ka tala na kila ban pelong sisa kum ka jingkula jong pi ka pha ti lai na kalyang sang hi ngiyai ban mat ngiyai kentu ban ngiyai dawahi ba lakum no habai dai ba kani ka fees dai ban penduna dor naman kala long sapa pelat san spa kani ka jing sham jing jar jong kini ki kun samla jong gi bamdan kam jam manta kilang ngop sah ki basniu kilang ngop ki jing khala mat kadai ka jing kru kam kru jam te ba dai ba kani ka lat ka opportunity ka plia manta ar pusau tli ki puas ki ba jing siu ro kala hia te kadai ka kabuk sian nam ta ki samla jong gi kam jam bakin yo alat bakin ya tap bakin ya apply kini ki puas kan rai dalai ngam jeliu pat habai dai ba kata ka jing rem plat jong puas bun ki long yeng ki baduk bun ki long yeng ki baduna ka jing yo ka jing kon badan san ngut cipara riu ngut cipara ki bala nang start sudah ban ya tap kini ki puas kalau poi dak lai hajar ke sau hajar tolong ngi ke bakta ri kini samla gi kam jam ti ha ka bakut hi ka jing kran menta tingi ong bana kaliang sangi kentu ya pi kung director badi pek ba pila ban li ai habai dai bat kini la ni ya li ya kran ya ki higher authority jong fi khnang ba kini ki bar khai kin wan ra kan down no kan kindiat kedua kenang ba barok hai upai lang kun samlau bam dan kam dan jam ula ban tap dan ula ban apply kini ka pos ti na kaliang jong uang ho to ngan ya kran tang bang amnuat bangan bu ka jingkular ba ngala ne ngamla tang bangan persang bangan kran ni uang bangila dan ka meeting jong uru bulai diskusi ha ba dai bat kan ya ban pensai ban penhiat no ya kini kedua ba dai bat kan ya
ti to mila ong to kala biang kata ti sakaway ban ngakwa bangan ong bangas ngawlingwa ba balay ban haban pa pren sabar kita kicingkli tang hagaw hati tang hanot i jungi kumbangi os ngau mata laong bangi haban pa pren chadu kita ki professional agency ki badai pet ki basak conduct ki exam ki prepare habai dei berkagam kecam namar ba kaba susi kalong bah na ngimdan jing shania syu para kasi ngimdan jing shania syu yanu ro namar ba yo asi da paprin hagoti yo dan manu na ki samla thap kam thap jam le manu bakham long he long han ki bayadai bat kita kinong pren teli kasi kandan ka jinglik ha ki jingkli ha ki ikai barakai tekani kalong ka ikai ka ba katang isai ba government ni kalong tolot ha bayadai bat kani hi kumba pilayu hi ka education department jong government hi always kali ka palu tam hastiat haksiat jongi kamdan na kawai ki department ki kitang la iban ki nim tai dan ba ka jing tolot jong education department try ka sapenja hadu kan ini ba haban charge kini ka duar ba he lani haban pha le kita ki bro kha chabar kini kalong kai ba ka seng hi kan mla hi ban pediang ngai kumi kini ai ha ba dei ba kata mene uang ba unya keren habai dei kani kamat kumbangi ngila bu ka jing tho wangan sarai kini ka jing tho bangin saidon kata ka committee bakin ya keren la li si tang ba ukam kular yang uang ba ngam tep ngam num nuat mangan kular pi da kala te kamat ngin sapen tep te la da kamla lu kamat ngin hab ya bait kum ni ka bayat tenang kaliang ka sang yong em la kum no pi haban la hi bakin le ai namar san spa kala li ka bahia tu ang to ngin sa persang ngin sapen tep ngin sa pha teach sport office ka jong pi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya